Halo guys, kapor kabusuk bat kapakamen ni pipa ro khoi ki perlok ki perjor ki bac pekai ya kan ka channel ko jonga na ka wi por sha ka wi por temen tangan wan ra pi ya kan ka wi ka video ha ka ba ya dei bat ki jaka na kan ka shnong mau sawa hadu ka shnong mau maram bat hatu kilong kumno kini ki jaka ni ngin ya pej mentah ya kini kijaka kibadon ha kane kapenta hang ni mentang ngila ban yo iya kane ka wai ka surok bat kane ka surok kadai ka surok national highway ka balej na kane ka shnong shadu ka shnong mau maram kini ki shnong arteli hang ni kila hap la ka jong ka district te ka shnong ngau song mau manai menta kadang hap hapo jong ka Eastern West Khasi District jong ka Mairan Henry ka mau maram pade kala hap no hapo jong ka Soyong East Khasi Hill District tementa tong ni page ya kane ka video ha ka ba ya dei bat ki jaka ki puta lane ki surok kane ka surok ka balej na kane ka shnong hadu Syamau maram hatu kalong kumno kini kijaka hang ne mentang yoi ya kane ka shnong hang ne ya kijaka kiputa kibadon hapo jong kane ka shnong katno kalong kajaka kaba itanat bha ladang ipej hapo jong kane ka benta ladang ipej ya kane kajaka hang ne ngi i kumba kane kajaka hang ne kalabit kalabiang bha bat kalong ru kajaka kabala syai bha mentang ila ban yo iya kane ka wei ka surok hang ne bat kane ka dei hapo jong kane ka shnong hi ka mau sawa bat kane ka surok kalong ka surok ka bajur ba ha ka jinglong turning ka jong ka bat ngathrai kane ka surok kalala banwan baningkong ha ka jing turning ka jong ka nadu na ka shnong Nongsain hadu ha Shillong mentang yo i yaki kali ki bayat hapo jong kane ka surok kimla ban yat speed lane kimla ban penherstet kumba ki jumlen ban yat ha ki surok ki babej te hang ne ngila ban yo i ya katu ka we ka surok ka benta ka balajan poi ha ka shnong mau maram katno kane kalong ka jaka ka ba itanat bha ha ka jinglong ha ka jingman kalong ka jaka ka babit ka bapiang kiding he kiding ret ki plang ki kan bat ha kane ka benta ki long ki badang jerngam bha mentang niru ngila ban yu i ya kane ka wei ka benta jong kane ka surok ka balong turning bha ha kini ka benta tenang ne menta ngila ban pej ya kane ka shnong khendet khensot ngila ban yu i ya ki ying ki sem ki badon hapo jong kane ka shnong namar ba na kane ka jaka ne ngim shem lala ban yu ilut ya ki ying ki sem ki bahap hapo jong kane ka shnong mau sawa te perlok menta yai sa hadu ka bakut jong kane ka video khnang ba phin ithu ya ki jaka ki puta lane ya ka jinglong jong kane ka surok ka ba itanat hapo jong kane ka benta bat sanang ye kershan ya kane ka channel ka jonga na ka wei kapor sha ka wei kapor kublai shibun na ka benta jong phi baro god bless you